Lok. Wan sino. Na wan kai chine sia pungoi ken gan. Te phidang ya thar sensar mo. Hat le. Te phi smart ba mo bro ji kam phi trelut. Pai Len tre. Pleno e kapor len pleno e kapor. oi ken. Nang im habi balahi. Te kumno phi ngai phi bun ha sensar jong phim ta dei. Te phila kamai bha gan dei. Dabun makana le si gador pat kum ke Kano mo kodor menta. Itu kana la poi sa banai si kandau la poi sa du jok. Pai jok kano try phi kikat kum jing tip jong phi. Tenta de gador la poi sa tre riet pi. Try riet. San dengka si kilo poi. Poi san hajar e kuntal pi macam sem dang poi khat ar khalai hajar. Kamut san dengka gan si kilo dei. Lada san hajar sekuntal gan. Mulai san dengka kilo dah san dengka li si kilo tam ha. San Si kalau. te san hajar kadai te kano san po dei. San po tengka. Men poi si bania red san ta. Te phi sko kumno kadai na ka bor jong ka bor bahlor bedai pai ya ki marep na kadai na kajing bom ya iyo gini sensar subar na. Kene jing khiat jong khar kaya pi. Khar kaya. Te khar kaya pede Tena tei de mano ban not ban pen hirdor pen kiudor de ma ui ge mentala. Kabor pa hela bad. Tei de marwari na tei. Ong ma ugai. te hato ki bor sensar ki bor sarkar hato ki mlak ban lai ai lada kidon kamon. Kinla le ayu. Ki mlak tharai. Da kidon ki ba. Ya tai sya pangkata de balai kimla. Makin don mon geng. Kim i ba kim isne ngi kinong rep. Tadi bagi isne ngi kinong rep da balai. Kadai kataru namar Men arsne ki ubah kador tingi yo men sim hangi kinong rep baru. Mendapat da poi kador kata de men to isu ayu ni rep. Samtam rep de kiwe ji rep haner jaga jongi le long sino. Mar la jur pala duslap. te hak jing sisa ka sarkar ka sepin seluruh ban rep ban trai ki kam lojong dei. Te habakum ne te jing sak Katin teh kapan silur kan? Katin yo ka kapan silur bahi kan? Wow, dah ngap leh teh. hak jing sisa te kala hak jing sisa te la dei ka sarkar ka ba perkhat na kam tau duk usuk urit uria kala dei ban lai ai ban lada om thit ki khar kaya ru lada maka em ban thit namar balai ba maka hi ke ba dai ban pej jing ju pej ba namar ngi ki pej ba ru ngila jit khnang ngila pen song khet ngila pen song suki ki bakin pej jing ju ngim dai dah Piong kan thit ke sarkar kan thit le ayu ni sensar sarkar. te ka dai Udun kam kan? kadai ban lada subuno ki khar kaya kim nur ke ladai ban don kata ka kum ke kenja ke planning joka ban perkhat bakan thit maka kan bu swa kan sim maka ka dor khambit thrang ba kinong rep kinam yap reken ndere kumta Ni kam le fi namar nadong hadong along politik em male ye dah. Tingi kinong rep ada periap isu yap deh. Ba por bahir dor kumne teh. Isu long kumba syait na rendang. ha ka jing Ba kiudor kat bamon hiu dekhar kan yu ba bat bor nam ta kan ni. Tingi le la sulong kumba rep bet ya. Su ya rep lem ni kharkan khar marwari bum yo kam ba dia ki middleman. ha ka jing sisa por yalap election haswa ki election MLA election yuru ngasu ju sngo ba ki ong bangin jit yangi bangin yele ban penkiu ya ki merep keriang ban penkiu ya ka ban kentiu ya ka pai ba am dai ra te hato jing sisa jing sngo jungar ki lade ban lai ai kan haba la poi u dor sensar hadu kan ne jing herdor mo te kalengo sisa fi lada long kumne ka penduk musim sisa gnong rep dai ra Ya pakar iu ya kata por election deh. Ya solar kan kia le umta kumne pakadu la dep umta la job ten lem no. Paya duk hi paya dep. Ya rep. Selem nom nor um piu reh. Korba ke. Ai la jong bendap sibet. Perkat su urit uria. kumno pat mo haba
nga juyo i hapo social media ba Konrad CM ba deputy chief minister ba prestun ting song seyong ba kin penkala kin wan rajing kala hapo nang kendong dere ten rei la da golong kumne kana ke jing kala kemut na ke jing kala ka bangi seylong seyo ja yo kha kemut penkala sendan sebru ja kan Nere tang si penkelaro. Long ba pasi sendon hi. Penkelali abiang ngi la penkelahi ru. La yu ndai. Pane de long ba si sendon. Yu sendon. Ne ba pli no rep. phi pis ngo kum ta ki babun tip ki sko kum no mo thrai ne thrai Ba pli udah la ka jong ka jing snau. Ya snau lang ka ju hi te. Te mata si bu mangi. Ya rep kum ne mo. Uni yo singkar melong bam re. Bam hi rum long. Te la da hier ka dor kan ne. Khen bat ka jing trei. Khen ka bai pen khuj. Khen bat ka bai ka balai yang ki briu. Hab ai khat sao khasan ning ka si kelu. Thì sẽ nhà in sẽ nhiều nòng lòng mà suy tây bơm nhọ cam cảnh ông suy tây bơm nhọ cam không có khát đuổi dập vậy là dòng thì vào cái lòng cũng đấy thì cái phần đuổi mất xí mình như nó rẹp nhà phết sẽ thầm thầm ra rẹp kêu như rẹp cái lòng được mà cái bên chân này bắt công xạ thì cái máy lạnh mà jus para flap vậy cái bát hung cái siri cái pan cái bát hung cái lo apa julor nak boring kemarin namar jika jong ini tak tiba để cho các bạn lap trăm thì rap te sepang tam poliu te sepang kana ke jing herdor pulat jung sansar pidon ai ban kentu ban kerpat ski bor balor kita bas ke thu hi maki jen namar ki ladep kular nya kerpat kaju si kaju tang maki hi bam jabing jen malai kimia perkhat namar kimia don hi ngitip lam de kemala ki laya kular ban perkhat nam ta jengi urit uriau no red de desa ka syong saki ken namar ki bam don mensim ban isen ei tangah hi dor kumne takamut bakim dei hi de ki bri kum dei hi kino yalam jadi bas mo thu hi dia mentip hi ya kerpat si kaju gidai kita beli kerpat niat itu ngaro ngasngo ya hab hi kata ka jing kran ke jing yujong phi namar phi su thu khamha namar phi rep phi trei kene kam phi su thu ye ke jing thai phi su thu ye ke jing e phi su thu ye ke jing jinjar ngadu ba sensar udang em bompat khajra kumno phi jinjar bon kan khoj te hadu banda la long kumde ban thar ro phi jinjar hadu banda dei se pordi te ngar ngasngo thu hi ke jing e ke jing sem jinjar jong phi ye ke jing kia ka ban sem ke jong phi te ngaruh hakna ke video menta nga syukwa ban kerpat ban bu lem ka jing kerpat siki bor bahlor bakin lai no mardor bakin dalong snom noro kide ban penkiu ya godor sensar kide ban war kalat genti ban yarap ya ki nongrep bapli te thrai ba kala biang hi kumne thrai ngai ba ki ba yo iru kla don hill kla yo men simlam bat ki bor bahlor thrai kila don hi kita ke jing sngaus nai spanga jing yu jong phi jing e jong phi te tangkum ne hi ngin ya pen kut no mo ngin saya kendu pan ngin saya keren pan ki wei pat ki jing e ki ba ngi ya kendu te jelap ya okay perkhat iki dor ki mur perkhat ijing tres hitam ayu syu hi teng la dalong ban bam flas ngo ban subam hino inu san de re kedai ki kerja jhur la bam hin de re long makana ro dalong ka bala de da la de ngap ta kapor ban ya la kerdu sisa de miok bam dem ban se miok film so re te yirai bla ong la du man swa ngiang im biang kat badang long karep keriang di bam kidi kadang biang karep keriang ngiang im biang re kan sapoi kapor ba kapisa kan pahu nek bam kan kadu te nek no mau gino rep tang rep ki man long bam te ho kita ki long bam de kila ban ya bam hi ngi pat kum ne bangi rep gini ki bam long itebel ki bam long ban bam ingin lagi berseno mano ban thit mano ban ya perkat lem kata geng ka ba ni dai bangirep ki balong ban bam hi ru bang kilong hane kum kine ki thau ki ba ki bang la ban ya bam hi bangin rep hone ki ka biang lahir ka dor kan nori bam hi ki ya im ke kum kine pat fi badai kine ki
Juga orang kikas kerok ini kikas kerok. Mulong ban-bam. Ini berarti saya dah hiar kador kemudian dan perkat tu kan. Ni kajing di man jom kini. Sabar jelah. Kahek banget. Kajing di man jom kini ki. Besar ki ai. Kahek bahar kajing di man. Ti nak kata ada usak nyot marwari na teh. Peniak marwari na teh dekat bawah lek kan. Ning kong peniak syuai kini kini ngelam jong ni kan. Nomi khamat jong ni kontrol syuai gitu. Anta yang ini kiri lek ayu kini. Saya kontrol, saya kenyot. Ini jen ban hap perhat nang ni saya khamat. Jadi kini ngelam. Ni hap ban long ki bastad. Dam long ki bastad. Da kamut dang ilong mo kana mangi bastad kan kat nuru. Ni ladang ngibit. Banji di kini ngelam nomi khamat. Kamut bangi khambi susu. Khambi susu ini tersum piti lang haju. Haju bat itu kesnya. Te to kata balanus kublai shubon ya ki jingkran jungfi ki bada shong nongrim shong nia sha ki bala ase ki pai baru kin sa ngau yo amsim kundiat ki yo ban penmi ya lagu jong sur hagi lengba ki komen hapo jong nek video te tang kumne hi kublai shubon perlok sa komen haga nek video pen pau pen ngau ya lagu jong sur sepang ke jingga jungfi haga badai bat ki marep te kublai shubon perlok kublai she jarngu